U Madiah Laloo u don kumne ban ong ïa ka election kaba nangne shakhmat la ka dei ka MDC bad ka MLA. Ka samoi election sha Khasi bad Jaintia ka la poi ha kaba sdang saw bnai hi lehse. Ka lyer ka lah ban beh sharum shaneng ha kaba phi leit ha ïew ha hat ne ki jaka ïap briew ne ha dukan sha wat ki office ruh ki briew ki la sdang ïakren beit shaphang ka election suda. Kat kaba nga ïohsngew te kiba bun hi ki ong ba ka election MP kan ïapher bha bakla bak na ka election MDC. Ki ong ba ka election MP namar ka heh palat ka par, katba ka election MDC long tang i kyntoit barit eh. Te kumta ka jingtreikam jong ka pisa kan dang trei beit hi, khamtam sha ki thaiñ nongkyndong bad katto katne kan trei ha ki jaka sor. La ïohsngew ruh ba don kiba ong ba ki sitting MLA ba mynta ki la peit pyrman bha la ka pisa ka dang treikam ne em ha ka election MDC. Lada ka dang treikam te ka mut kin dang don full hope ban ïakhun ïa ka election MLA. Hynrei lada ka pisa kam treikam shuh, ki la sngew artatien shikatdei eh la kin dang aireng ne em ha kane ka election MLA kaban sa wan. Kine ki MLA ne ki MDC ki tip bha ba kim nang ban ïaleh election khlem pisa. Te kumta ka MDC election kan long ka red ne green signal la kin dang ïaid shakhmat ne kumno. Sa kawei pat kaba la thaw history mynta ba ym ju kham don kiba pan tiket kumba ïaknieh tiket cinema. Por ba ngi dang rit ban leit cinema hap ïaknieh tiket ban thied tang lyngba iwei i thliew tiket counter. Kane ka jia hapoh ka party VPP, kat haduh hynriew hynñiew ki dang don kiba pan tiket tang na kawei ka constituency. Ha katba kiwei ki party ym ju kham ïohsngew mynshuwa, hynrei mynta ka kynti ki la hap mih pyrthei ban khot application na ka bynta kino kino kiba kwah apply tiket sha ka election MDC. Te kumta na ka rukom pan tiket jong kiba kwah ïakhun election ka paw shai ba ka lyer jong ka VPP ka salat bha ha ki por kiba mynta, kum ka lyer Langthari ka la beh wat sha ki thaiñ Garo kumjuh. Hynrei kum u rangbah ba la ju peit pyrman ïa ka rukom long ka jingïajied nongmihkhmat hapoh Khasi bad Jaintia ban shu pynshong nongrim tang na ka daw ba ka beh ka lyer kam pat da thikna haduh katta katta. Ka daw ka long ba dang don sa kawei pat ka lyer ba kham beh palat ban ïa ka lyer Langthari, bad kata ka dei ka lyer pisa kaba shisngi ne shi taïew shuwa ban long ka election. To tip kawei ba ki tyllong ba bat ïa ka lyer pisa naduh mynta ki la sdang lypa ka jingpynkhreh kaba janai bha. Hangno ba dei ban bret kumba bret bom bad hangno ba dei ban bret kumba bret jingbam ïa ki dohkha ha pung ne ha wah. Naduh ki party leader haduh ki nongbat pisa khrum shi khrum ki meeting man ka sngi lane man la ka taïew la shong pyrkhat bha kumno ban kheiñ jingkheiñ ban pynlut ha ka election MDC. Ym lah ban len ki dohkha ki don bun jait, kiba heh, kiba long medium size bad bun eh ki dohkha rit. Ki dohkha rit bun sien ki ju bud ïa ki dohkha heh, kat shaba ïalam ka dohkha heh shata ki dohkha rit ki bun. Katba ki dohkha medium ki ïaid la ka jong ka jingsngewthuh. Kim ju kham bud ïano ïano ruh namar ka rukom pyrkhat ki dohkha medium ki la kham long mature ne la kham ih ka rukom pyrkhat pyrdaiñ. Te kumta ha ka jingshong meeting jong ki nongbat ïa ka lyer pisa ruh ki la peit pyrman bha kino kita ki dohkha heh bad ka budget ka la mang special hi ruh ïa ki dohkha heh. Heh ka mang tyngka ïa ki dohkha heh bad rit ka mang tyngka ïa ki dohkha rit. Kiba plie ki dohkha medium te kim da nud eh ban mang tyngka namar kine ki kham shalak bad ki kham stad. Dei hangne kein ba ha kane ka kynti ba mynta ngi hap ban sngewthuh ba ki sitting MLA ne MDC la thikna kin trei bor bha ban pyllait ïa ka tyllong jong ka lyer pisa, ym shuh kumba mynshuwa malu mala, hynrei mynta te sei lut na kyndon kynshrok katba don ban theh kumba theh shyiap ki kali pick up. Namar ki la ïohi ba ym long shuh ban lehkai bad ka lyer jong ka VPP. Haba pyrkhat bha ki sngi bad ki bnai ban dang wan, kin long ki sngi pahuh pahai bad ki sngi long khih long khan jong kiba bun bah ki briew. Shu ïoh ei ka pisa nalor ba kham ïoh bun. Mano bym i kwah ban ïoh kumne? Shisien lano eh. Uba nang ban byrtia kumba ong ki Pnar lane uba nang ban pynlang te la ïoh ka kabu kaba khraw bha ban sengkam semjang. Ki leader lei yn nai ong shuh na ka 100 lada ki sam tang 70 hadien election ki la thied kali Fortuner ne kiwei pat kali remdor. Kiba bun ki ïing ki sem kin duna bha ka ïoh briew ban trei nongsngi namar ki dohkha rit ba ju trei nongsngi kim treh leit bylla shuh. Namar kiba ju kamai 500 shi sngi lane ha khyndiat bnai ban wan 2000 shi sngi kan long kaba jan jem eh ban kamai. Te kumta kan shitom bha ban ïoh nongtrei kynta ne nongsngi. Sa kawei pat ka jingeh ki nongbat ïa ka tyllong lyer pisa ka long ba kin hap ban shim ka grade risk ha ki khyndiat bnai ki ban sa wan. Nga kum uwei na ki nongkhwai ba ju mlien bha ka leit khwai khamtam ha ka por ba mih ka kber. Nga ju lap bha ba tang shu kawang ïa ka kber sha wah la i ma ban ïoh ïa ki jingkynthih ki dohkha ban bam shngiam ïa kato ka kber kaba shu per ha sla um ne ban lait ka kber ïoh ei. Namar ka kber hi ka long kawei na ki jingbam dohkha kaba bang eh ka dohkha. Hynrei kaba sngewdom pat ka long ba ynda sei ïa ka kber ha u khwai ne ka jingbuit tuh ki dohkha ba shitom bha kin dait ha u khwai. Shu kut tang ha kaba shu bam ei. Ha kane ka kynti bynta ruh ka jinglong jingman ka election ka long thik kum ka kber ka dohkha. Dei na kane ka daw nga ong ba kita kiba rah kber kiba pynlang kber kin hap shim risk. Namar ki dohkha ki la shlak palat mynta. Kin shu bam ei naphang hynrei ha u khwai pat kim treh ban bam. Ha ki por mynshuwa ki dohkha ki don jingsngew bha ïa u ba ai kber. Ni katne u la ïarap u pli u nongkhwai te kumno ngin ym dait syndon ha u khwai bad rung syndon hapoh ruh. Hynrei ha ki por mynshuwa ki dohkha kim ju tip ba shisien ba la rung hapoh ruh tang kata ka jingim jong ki ruh ka la kut. U nongkhwai tang shu poi ha ïing un sdieh shngiam ïa kine ki dohkha ban bam. Ha ban da kdang piat bad hateng hateng dang ïoh ban ai miaw ba kan bam. Dei na kane ka daw ki dohkha ba mynta ba ki la stad palat kin bam ei kat kaba u nongkhwai u bret ha pung ne ha wah. Hynrei ïa u khwai ba don jingbam kim treh dait shuh. Namar ki la tip ba da tang shu dait ha khwai ka jingïap ka la long lypa ïa ka jingim jong ki. Hynrei ym baroh baroh ki dohkha ki long kiba stad. Dang don hi ruh ki bun bah ki dohkha um kiba dang bieit. Kine te thik kum ki doh thli tang shu ïoh i jingbam puk puk la kynrup naphang ngat pynban u khwai. Kine ki doh um kum ki doh thli u sher syngkai lane u syngke uba ngi ong ktien Pnar nangta ki ktung eh khlieh ki ktung snikra bad kiwei kiwei ki doh um kim tip shaphang u khwai hynrei ki shu dait beit naphang pynban ngat ha u khwai bad ïap syndon. Ko ki dohkha, naduh ki wah sha Khasi Hills haduh ki wah ka Jaintia Hills, get ready. Namar kam slem shuh ki nongkhwai dohkha kin sa wan bret bam kumba hap slap ha ki wah bad ki pung ki jong ngi. Ki dohkha ba sian bad ba stad ki shu bam ei ka kber ne kano kano ka jingbam dohkha ba kin bret. Da husiar bha ban peit ho ïa u khwai. Namar ha u khwai la tap lut ïa u da ka jingbam suda bad phim ïohi ïa u khwai. Hynrei ki dohkha ba stad wat la kim ïohi ïa u khwai hynrei ki ïohi pat ïa u skai dohkha namar kata sa lum sa wah kin phet bad kim treh dait hynrei ïa ka kber kaba shu per ha sla um kim ju jem ban bam naphang. Kan lei kan long ka dur ka pisa kam treikam shuh mynta ki por da phi nang mut ba ka pisa kan pynjop election. Lada da phi bakla te kane ka kynti ba mynta ka pisa jong phi kan long pynban kumba pisa thlen katba pisa ym dap bad sa ka shong crorepati sa ka shong zero pati syndon. Ka pisa ïoh ei kan long ruh ka pisa lut ei khlem sngewthuh. Ha ki por ba wan ynda ïeng platform ban lap election kiba ïohsngew te ïa phi te ki long kumba khie ki ha barang. Jingshisha bad ki nongrim ba phin sa kren ki long kiba dei suda. Ynda poi u pud kynthoh briew lei sngew kumba dei suda. Hynrei ki dohkha pat kiba sngap ïa phi long thik kumba phi thad ïa lade lyngkhuid namar ki tip ba phi wan ban pynbeit shisien 5 snem bad phi mut ba ki dohkha ruh kin ngop shi ngop ha man la ki 5 snem. Em, ha ban da lei lei ruh namar ki dohkha ka juk mynta ki la sian bad la stad lut. Te namar kane ka daw phin shem jingeh bha ha kane ka kynti ban wan namar ki dohkha baroh baroh ki la stad, la tang ki doh thli ha ka shlur ha ka bieit shu dait naphang. Ka election ban wan kan long kaba itynnad bha namar hangne kan paw ba stad nongkhwai dohkha ne stad ki dohkha ne. Lane bieit u doh nongkhwai dohkha ne bieit ki dohkha. Ngan ong lypa ba ki dohkha ba stad bun ki shu bam ei naphang bad kti kamon bad kti kadiang kin pdiang beit bad ka ong khublei. Namar kano ka dohkha kaba yn ym bam ïa ka jingbam ba la shu bret ei halor um nalor ba thngan. Kine ki bret pisa kim kut tang kaba bret pisa, hynrei dngong ki la pynkhreh bha ban rule ïa ka polling station kumba ki ju leh ki por mynshuwa. Katba lah ka bor kin shu pynkbum jubor ïa ki nongpynïaid ïa ka polling station da ki jait jingbam ba kham long special bha, khnang ba kin ïoh ban rule ïa katu ka polling station bad kin sa thep leh mon ma ki. Hynrei kim tip pat na rud na kiar ki khla ki tngi bad ki suri ki long kiba la pynkhreh lypa, lada phi bakla tiak kim salia ban tur shakhmat shynrang bad kynthei. Bad la phi leh khla hapoh polling station tang hapoh 5 minit la hap shong jail shirta. Namar kata ngi ki paidbah ngin peit pyrman bha hato kan sar ka leh election ne kan sar ka lyer pisa ne ha ka election ban wan. Ba bieit to nang bieit ha ka ïoh, katba tang ha ka shisngi bad ba stad to nang stad ha ka ïoh ka kot jong ka pateng kaban sa wan.